ngin lok. Ta kane me nga ïoh. Ta khur me. Are me ïoh da kato. Ngi te me bad ngi ym long. Me lei ïa kum kane mem nud kem. Mem nud ei me. Kum kane. Don bniat kane. Ba jngi mong. Ïa kum uto ngam te. Sien me la wan ma nga. Ha kano wa em. Ngam ju pynano ei me ïa ka por. Oh, kumta. Me mut ba me ban ïa ong ïa wer ïa bam lang na jong nga. Wat leit ngut mynta. Ïa une leit hap la patlun ngan thep. Men jak kwar tat. Ho ho. Mare ïoh paralok stu. Eh, leit na ba shi ïing me. Kiad ruh la lut.